haba pi jit ban yai ne hakane kawa ka jing imujong pi kan long jing pen kia yanor ni yano kan no kalong ka batiang ban ai ka jing pen kia yikiwe utrai ula ayangi kane ka bor utrai ula ayangi kane ka jingkular ba pi don ya ka bor ban long jing pen kia pi don ya ka bor ban yo yikini ki so ki jong uman sim han rai tang lada piyai ne hakawa ban nganges kem long ba jong kane ko kubor kan long ke jing pen kendit ban riu yang i kum gi kon gi jong blai knang bangin la shisha ban tip kum no ban to ho uman sim kum no ban yai ne hakawa ka baim oh kasni bak man pok jong a ulaweng oh kasni bak man nganong ngong syuk kum jo oh kasni bak man pok jong a ulaweng oh kasni bak man nganong ngong syuk kum jo. Come on, yang ngalap penggelam, nganong long syuk kum jo, nganong long syuk kum jo. Yang ngalap penggelam, Hallelujah, Hallelujah. Oh, ngi ai ngo e ka jing keman ka jong mi trai. Oh, ngi ma chi sha e ka jing keman ka bakrau ka jong mi. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Oh, Jesus. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay. You set my feet upon the rock. Now I know I love you. I need you. Though my world may fail, I'll never let you go. My Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Jesus, lover of my soul. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay. You set my feet upon the rock. Now I know
until the very end. Oh, ye yang me try. Oh, Jesus. Me o I kung bangilong try ye wana kamat jong me. Oh, ngi ai ngồi ka ching in, ka jong me try. Open long ngi bang in ya me try. Oh, ngim la ban ngi no jor bat ka ni ka ching in, ka jong me try. Oh, Jesus, Jesus, ba I jong Giêsu năm qua chúa khâm nhô ban kỳ mi raya nga na pungti ka po mi ben yeng halor mau siang bangan sken nga nga don ka langa kelon ru ngam iban idyami nong penem nong pe uparalo ngan mani yami silang terkacing nga ide nga don ka langa kelon ru ngam iban idyami nong penem nong pe uparalo ngan mani yami silang terkajing Hallelujah. Ungin mani yami silang terkajing em try. Oh, mani yami silang terkajing emani silang terkajing em ungin mani silang terkajing em ngin ong biang mani silang terkajing em ungin mani Anong kong ngapan pao gijing siyong o yoblay ba sa sisin pat kom gikon gijong o kamtam ngi kom gikon samla ngiliyo ban wan ban mani ban iro yo try bat nga simro ikane ka kobu ban ay kublay imeme papa kiba encourage nga man lakas ngi hoot day lamba ka jing duway ka jongki ngalong kumba ngalong menta kas ngi kublay papa kublay may ya ka jing don kat ka jong pi pat ka jing im jonga te shua bangan lech ka ktin ka jong blay shua bangan puli ya ka dukot ka ban pensyong nong rim ya ka ni ka ktin ka jong blay nga kwa ban ya thok khanai pi ya ka way ka jing jia ka balang ba ka ni ngin yo mat ya ka moral of the story amen kani ka jing jia ka long kum ni don ka way ka shnong rin ka shnong ka barit ka baki khot rot ni hapo America ka ka bajia ka long haki khat news pa ka don ya ka way ka wa ka bahe ka beki khot ka river of Mississippi pat lang ba jong kani ka wa pitip hagi tu gipor omdon kali kumbadon mentak sngi henry habadon ko to ka wa ka bajia ka long ka pensuk yaki ban yo iki mar kitiar na siya jungay ba kanang baka to ka shnong ka tau kan roy kan develop
Padai lembah jong kawa kawan rak jing kerkui ke tu kesnong. Henry ke bejia hakikat kendai spa lesem baka tu kawa kejengai kumbalai miles na kene kesnong keberit. Padahal bejengai wa ke bejia ketu kesnong keterkong. Kamiyok syuk ki mar ki tiar ke bakadon kam. Long le no ki bakila tau. Ki family ki bala settle hang tu. Ke business ke bakila sedang. Ki industry ki bedan long le no Ki beru ki hab ban let ban saan ashway. Ki hab ban move no ki family ki jangki. Ketu kelong ka jingjia ka besnyau si. Ka bejiai ketu kesno. But ngiro ha ka jing im ka bakenja mensim. Ilong kum niting. Ngidon kami kawa. Kawa ka jong mensim. Kabatod ha ka jing im jongi kenang bangin yo im. Amen. Kaktin ka jong blay ngin pet ha Yones. Kalanong kawa kaba henyo. Yones kalanong kaba henyo. Kadakot kaba life henyo kaktin ka jong blay ka ongkum ni. Tiha kasngi kaba kado kasngi kaba kraw jong ka jing kawai niyam. Ujisu uliyeng bat ulu perta udaong. Lada uno ro usngiyo sliang. Ay unwan hanga ba undi ro. Jar ubanget hanga. Kumbala ong kajing tho kiwa ba im. Kin yay to nakado no jango. Tanong ilang amen ya kaniga kentin. Amen. Umansim bakut. Kani kalong kawa kabe im kabe yay to siya kajing im janga ba jang pi. Kaktiin ka jong blay, kalong kawa nakabanta ka jing imbat, jonga ba jong pi. Ngidon kami ka ni ka jing tu jong umansip. Ngidon kami ka jing yalam jong umansip. Ngidon kami ka jing penilanti ka jong umansip. Kanang ba ka jing im ka jongi. Ka jing long mansim ka jongi, kanom terkong no. Bat kanom yap stay no. Kumbang alaong, kawa kalong ka source. Nanilang ba jong kani utray jongi upha ki jing karkong. Upha ya ka jing job nagbanta ka jing im janga ba jong pi. But ladam dan kani kawa ka ka banjiya. Ka jing im ka jongi kan long lifeless. Kan yap no. Mdan jing kamensyo. Ngin terkong ha ka jing long mansim. Yo le singi yo kibru ki yo ingi long ki ba im. Hanray haba utray upay yo iya ka ba terkong jong ka mansim. Balang ba jong kani ngabo kerteng ya ka kubor. Kabaong yay ne hakawa. Yay ne hakawa. Ngidon kam ye kawa kabaim hakajing im jonga ba jong pi. Amen. Ngin penyo Ezekiel kolong kaba sao punyo. Ezekiel kolong kaba sao punyo. Kadukot kaba san kaktin ka jong blay ka ongkum ni. Lada pipet na kadukot kaba lai piyo iba. Hang tu Ezekiel uyo ye ka jing ito pa mo kiba ulet hakatukawa lajo ye ka na do na mat so la. Nang ta kalakot hado kok siu nang ta kalakot hado sengkai. Ndai kot kebesan kakting ke jong blay ka ongkum ni. Hadin kata uletel sa 6,000. Ti kalalong kawa kabangam la panyat lang ba. Sa sisim ngan ong. Ti kalalong kawa bangan la panyat lang ba. Haba piyeng hakawa kabadanjing tuit. Kawa kabashisha. Ke kabajia kalong pimla banle. Ya ke kabapipiman. Dalele ro pimla banle ke kabapipiman. Handai ke kabapila banle kalong pila bantuit lembat kato kawa. Handai lada piliyeng hakawa pile mar persya bat kawa. Pin im si kenta ar kenta handai kabakut kejong pi kalong kejingyap. Ketaro kalong hak kejuk bat kejing long mensim jenga bat jong pi. Ladangi yeng hakawa kejong mensim ngiladon utrai ula ayangi kene kawa ngiyeng bat ngilek persya yu mensim. Ke kebanjia kalong ngin yap hak kejing long mensim. Ngimla ban penhun ye kedok bat ngin ong ngin toj hok mensim. Mar kaktin kejong blay ka ong kedok bat ke mensim kilek mar persya. Nakata kedaw ngidon kam ban penyap ya kene kedok kejengi. Ngidon kam ban ring merau ya kedok kejengi. Nang banginla ban toj ha umensim. Tip bala dapidon hakawa pijit ban toj ha umensim. Utrai jengi unyalam yengi.
try jangi pen ilanti jang yangi ke sim bakoi pen kendo ya ke jing janga ba jong pi lada pi kum bakla pi kum le ya ke ek bom dai kat kam kumon ke jong blai ke ek banjia kalong everything inside you te ketika ubriu ba syapo ang wat le ya kato ngan yap wat le kum to kataken pintip ba piladon hagawa ko jong blai Henry ka ma kalong ni kum ki beriu ki jong ublay ngi kum ki khon ki jong blay bon sin ngi bakla ngi shim sting ngi le bom su nyo ya kane ka jing kata ka jong man sim bakoi ya kane ka jing pengkendo ka jong man sim bakoi ban nganges kem long ba jong kane ka khubor kan long ka jing pengkendit ban riu yang ngi kum ki khon ki jong blay khnang bangin la shisha ban tip kum no ban to ho man sim kum no ban yai ne hakawa ka baim laringi pet ngin pet lang no o ka sti jong apostol Paul chiginong Rom kalnong ka ba pra kadkhot ka ba khat ar o kadkhot ka ba san ka ong ka tin blai kum ne namar kita ki balong kat bakum kedo ki yemut brai ya ke jong kata kedo henry kita ki balong kum sim ya ki ro jong uta sim kan nungut na pedeng jong pi pinget bala persat men sim ingi do blai aku apan yo igi kiti jong pi ni don kam ban bot ya ke ba uta sim u yalam ya ke jing jong ba jong pi ni don kam ban bot man lagas ngi ke jing jong ba jong pi om tang ha por Monday Thursday Sunday Saturday ngin bot yu men sim na bar ngin let Bible study ngin hab ban ka jing ka babet kanang bo blai un shem sing ba em Andrai man lakas ngi ublay jangi ulong blay badap yaki jaka baro ngi don kam ban kat kum sim ban be chaka jingkwa brai jong kado pitip don ki khon kristan ki be 50-50 siteng bat berthei siteng bat blay kene kanom pensing bhayo blay wala bi 30% bat ublay lai 5% bat ublay nyau pheu lai 5% bat ka perthei nyau 5% bat ublay engala ai shibun palat shublay She's 4% kalong ka jong ublay Amen. Ngidon kam ban yai tot ha uniu mensim. Ngidon kam ban pentik na yalade. Bangidon ha kane ka wa ka beim. Ka ban yalam yangi. Ka ban petin lenti yangi. Ka ban tan pat yangi. Sya kata katong ka ba ublay ulabo ya ka jing ka jong apa jong pe. Ladangi kumpet. Ladangi kum bakla. Ladangi kum perkat. Ladangi kum kren. Hika bom day kat kam kamon ka jong try. Tang lada pidon ha kane ka wa. Mensim bakoi penkendo ya pi yalampat ya pi bapin yo pat ya ke ka bapila do no bapin yo pat ya kata ka jingsu ka jong blay bapin yo pat ya ka jingjob ka bo blay lebo nam ta ka jong pi bapin yo pat ya ka jingkur khu ka bo utrai jangi ulabo na ka banta ka jing janga ba jong pi o kalong ka bo kordit ladangi do no ya ka ne ka wa ngin yap berhaba yap ka mensim long le no ya kecing im ka jong ba jong pi pentik na ya lade ba pi don ya ka ni ka wa ka jong mensim kan nongon na pedeng jongi ngi je shu ong pangi long ki kon ki jong blai na do ki khna ki bered hadok ki berlarang ba ngi cukut pangi long ki kon ki jong blai na kat ka ba khat ar ka ktin ka jong blai khat ar ter ka ong kumne ngin puli ya ka kum tati ko para bangen ngilong kinong kitram jong kata kedo na kata kedo ya kaban im kat bakum kedo namar ladapi im kat bakum kedo pin yap no ken Henry ladapi pin yap turoin do mensim ya ka jingle jong kata kamet pin im ken pat kat ko bakat saw ko ongkum ni namar kat kibalay yalam da umansim ublay kita ken kilong kikon kijong blay kaway ka important point ka bangi don kam ban sngew to kum kikon kijong blay kilong lada da yalam yangi da umansim bakoy kambit yangi ban ong kikon kijong blay yo le singi bakla ngi le pop hakane bangi kam kanti ka kentin ka bomday kijong ite kalong ka pop
bapin sim ye ka title ka bomdai ga jong phi wat ha ka kanja perthai la da sim ye ka title ka bomdai ga jong phi kalong illegal ka jo ro bat ka jing ima ka jing long man sim la da yalam la da man sim ba khoj yalam ye ka jing im jing phi la da man sim ba khoj phi man nam ai la ye man sim ba khoj ban yalam ye phi klem to ya man sim ba khoj anam bit ban khot yang ngi ki khon ki jong ublei ngin ai lat ngin yeng ha ka ni ka wa ka jong utrai khnang ba un yo ban pen khoj ye ka jing ka jong ba jong phi ki kam ki jong ngi ki jing long ki jong ngi uthale jong ngi un long ba thik kat kum kaman ka jong utrai amen ngin pe no galatia kal nong ka balai ka khot ka balai ka ktin ka jong ublei ka pen kan mau yang ngi ba don bon na pedeng jengi ki bestang ha man sim han rai ngikut ha kodok kat nongot ngilio I yakum kini ki breu kum kini ki jing shikri ngim da theo palat ikiwai han rai tongin check ya ladi yo le si ka jia pan baningi ka ktin ka jong blai ka ong hato pilong ki babit kata haba pilas dang ha man sim la pendep mentai pi ha kodok Pitip kat nongut na pedeng jong ki beriu ki ba haba kim yo ya ka kamai ka ji ka babiang ki let ki duai ki ong duai yangi bangin yo ya ka kam ka jam duai yangi bangin yo ki result ki babaha duai yangi bangin yo ka tai duai yangi bangin yo ka tai hanrei haba ublei ujuba ki kelet no ki ong cha ka do ha ka kam yo pore ngam la sho pi la bun kam palat Piyo iki result ka babaha piyo shiki college ki babiang pilet sejungai nalayeng sejungai nalasem but pikelet no you blero am don kam la biang comfort zone kata kalong ka bama yangi ki khon ki jong ublei yangi ki ba latip ya kane ka ktin ka jong ublei banle kumne namar ka ktin ka jong ublei ka penhap ya kum kini ki bru kalong ka babi kibabit nakataka daw ngam kwa ba haba ka parthe ki yo I yangi kalong ngilong kibriu ki badan buram kibriu ki bastad kibriu ki ba ki wei ki yo I bat ki ong ish how I wish hanrei haba ublay petpan kalong ko ba ijli ngilong ki babit hakamat ka jong o kordit ye ka jing im jong nga ba jong phi namar lada utura jong I 1 hour sin hakum ka ne ka por itho yangi wat lada pi ying pi mane yu utrai pi ying pi yalami gijing roi lada pi ying ban keren ya ka ktin ka jong blai hanre lada pim don ya ka wa ba im utrai itho ya ka jing im ka jong phi pat kat bangadang keren ya ka ne ka khubor yo le si pi perkhat ke ka bajia nik balai mo ka ne ka wa ka kenria no kejudan harod jong ini snong hanrei kakan riak no sejengai. Lada kadon kawa hang ni bat pishna ya kakan ro. Kato kawa kan sange na kabantut ni aku ban kelipi. Kasange ni kam sange. Kino ba ong ngam kam sange. Ko ban yo ikti jampi. Very few. Pitip kam sange bantut. Wala da pishna ya ka konrok ko bajrong kam sange. Hanrei kan wat ya ka lat ban len na wai pat bantoy. Ka joro bat ka jing im jang ba jong pe. La da pishna ya ka konrok ha ka ni ka wa. Kam sange bantoy. Man sim untoy. Hanrei toy cha ka jing im jang pe. Un wat ya ki wai pat ki breu. Ki bad sngew ba ki don kam yo. Un pendon kam ya ki wai pat ki breu. Ha ka jaka jong ba jong pe. Yet ya la de. But ngan don ko artli ki point ki ba ngan keren hapok jong kene kawai kalong hakaktin pareng ngabo build up of debris lada pipet ya kato ka jingjia ka bang ong na do basdang don kato ka snong but lajingai ka wa na kato ka snong ka river of Mississippi ka lajingai na ka snong Rodney ka ka bajia kalong ki ong there's a build up of debris mot ka don ki nyut kiba pile up kedon kenyut kiba penwit
ya kajing tu jang kani kawa. Kecuk rubat kajing im janga jong pe. Lada don ka pop. Ka ba pile up na ka way ka por, siya ka way ka por. Pi pile up ya kani ka pop. Ka ka banjia long ka long. Kani kawa kan ria no na kajing im janga ba jong pe. But ka way ka pop. Ka bangi. Shu hap man la ka por ka long ka pop jong thalit pe. Ngam habang ong ka pop jong thalit kamut pat ya kita ki dirty words ne ki slangs ne ki tu ki kantin pitip habang ong ki slangs ma nganget skem kan dai phau kan dai nginom keren show ya kum gitu ki kantin mar ngila itu yu blai hanai ke ka pop ka jong thalit ka bangi ngile kalong ki kantin ki bami ka jing kwa buram ki kantin ki bami na ka jing bishni ki wei ki kantin ki bami na ka jing sorong ki kantin ki bami ki ban penle ranyi ki wei ki kantin ki ban mi ki ban long jing thut na banta jong ki wei kita ki long ki kantin pis ngeu kumbam long pra i per hanrei na ko ka por ka wei ka por pi ong manta ngan le ini pot perit try jong i long try ba ka jor ujo try jong i long try ubedap de jing bitar na ka way ka por la dangi kum ki brew ki bala tip la it ho yung ni blay ngi jid ya shim ya kani ka sinjam ban pile up ya ka pop ka jing janga ba jong pi kan don ka sni ban ka way ka por na ka shipro she ka art pro kan jingai she ka balai pro but how ba kut ka por kan don hado lai miles na ka jing janga ba jong pi corded ya ka jing long man sim janga ba jong pi pitip haba ngile bom sunyo kan jia kum ya kan ne ka snong halada pilet menta pilet pet ya kan ne ka snong ka ka ba pinsem ka long ka don ko ma ka don ko hanre lada pi put you plang pi bo halor ko unom toy unom ki namar ka long stagnant water ko ka man ne si jaka kam don jing toy pat haka jaka bom don jing toy don jing im yo le si ki briu na shabar ki pet ye ka jing im janga ba jong pi ki ong don te ibang baki nang kumno ban yalam ye ka jing ruai ibang kumno baki nang ban keren ye ka ktin ka jong blai inang kumno baki la ban ri la ka burom henrei haba utrai upet ka terkhong ka jing im janga ba jong pi kam don shu ka jing im kajing long man sim kajongi kayam no ke ka bangi don kam ban le kalong ban shania ha utrai haba utrai ula ayangi kane ka wa ka beim shim jit ye tang ka to kan ni ban ai kane ka wa em hanrei utrai uyai ai lat yangi ban don ha kane ka wa hanrei haba utrai ai lat yangi tungin jit ban yai shania ha jid ban ai tilut hau neutrai kenang ba pin yo im kenang ba utang mensim ubah po jangi un yo im tungin yit ya lade ladangi don ni em yo mensim bakoi ye kane ka wa ka batot ka jong mensim bakoi lada yalam ni em ye ka jing im janga ba jong pi da mensim lada don ni em ye kane ka wa ka ba ai jing im ha ka jing im janga ba jong pi ai lad ba kane ka wa kan pen khoj yangi kan pen khoj ika taki jinglong ki attitude ki jangi kan pen khoj ika jingkwa brai jang ko do kan pen khoj ika jingmut ki jangi kan pen khoj ika do not kan pen khoj yo uthali jangi knang ba ka ki kam ka bangile ki jinglong ki jangi ki everyday lifestyle ka jangi ka long shisha kat kum kaman ka jang utrai pat pitim lada piyai ne hakani kawa utrai udan ke jingkular penyo Jeremia kelnong ka bakhat nyo Jeremia kelnong ka bakhat nyo kedekhat ka banyo hadok ba pra ka kting jong blai ka ongkom ni suk uta ubreu ubashania ha utrai but uba ka jingshania jong u long ha utrai naba unlong kum uding balathong hajan kiwa bat ubapur yala ki thir hajan kawa ba shepting haba wan ka jing shit hanrei kisla jong u kan long jerngam bat hakasnam barang rangkyang sumar khuslai
lemne un ompep ban seiso. Kene kalong ko hukum lene ko kular ka ba utrai jangi uai ke jing janga ba jong pi. Lada pi yai ne hakane kawa. Pin long ki briu ki badon yu so jong mense. Automatically pin don ye ki so ke jong mense. But what like a jing shit ko wan ban sho ke jing jang pi. What like a jing ko wan ban sho ke jing janga ba jong pi. Ngangai skem ngi don haki situation ki ba per. Ke jinglong ke jonga ke environment ke bangadon ke environment ke bapipi don kalong per hanrei what lakataro utrai uong lada ke jing shit ke wan ban sho yu om shepting but kuslai kata kalong ke jing kular ke jong ublei jongi na menta jonga ba jong pi balai pinom jit ban yai ne hakani kawa kenang ba pin long shisha kita gi uding ubala ban sei so what hakapor ke ba rang kiang pin pin no iskial no kol nong ke ba sap heu nyau kedukhat ke bang ngas nyau tenat kedukhat ke ba khat ar ko ong ti hajen kawa harod wa jong ka ken hakane kaliang bat hakatai kaliang usok paro balong jingbam unmi kesla jong ur kan om terkong lemni usok jong om do unsei usok batamai manla ubnai namar ki jong ka kimi nakatakat jaka kentang ti usok jong unlong jingbam bat kisla jong kan long ban penkia haba pi jit ban yai ne hakane kawa ka jing im jong pi kan long jing pen kia yanor ni yano kan no kalong ka bathiang ban ai ka jing pen kia yikiwe utrai ula ayangi kane ka bor utrai ula ayangi kane ka jing kular ba pi don ye ka bor ban long jing pen kia pi don ye ka bor ban yo yikini ki so ki jong uman sim hanrei tang lada piyai ne hakawa ngakhat ye ka prison worship team chenish kaman pin yalam yangi ka wei ka sur ka badan ha ka don ka jong phe but lada pi pen ngan simpat ye pi ka to story pi pet ye kane kashnong kalong ki khat ye ka ghost town ka pamon don show balet bawan banjungo ye kane kashnong kejuk robat kecing imjenga bajong piwe ladang ni shu don hakane comfort zone jengi banjenga nakane kawa ke ke banjia kalong belai no unom wan shu banjengo ye kecing imjenga bajong pi pad haba utrai jengi wan long le no ke ka ba phile pi persyang kat ba pi persyang hanrei ladam wan utrai jengi ladam wan jengo utrai jengi ladam don ye ka presence ka jong blai ka jing don rengkat ka jong utrai long le no ka jing im jenga ba jong pi pan nga khat iki pat lang ka jong utrai tungin yeng ngin mane yu utrai ngin ra ye laki kti shu utrai ngin sha ba ka ne ko wa kan toj ha ka jing im jengi ha ba ka toj kan pen khoi lut ye ka jing im jenga ba jong pi kan pen khoi lut ye ka jing kwa brai jong ka do kan pen khoi lut ye ka jing mut jong ka do kan pen khoi lut ye ka jing puson ka bom dei kat kum ka man ka jong utrai kan pen khoi lut ye ka jing long jing im jonga ba jong pi kan pen khoi yo uthale jonga ba jong pi to belai ngin nam le ngin pen mi ye lagi sur ka jong ni hakmat ka jong utrai ngin ra ye lagi kti hakmat ka jong utrai ngin ong trai ngi hang ne ngi don pen khoi ye ka jing im jong ni trai ngi hang ne ngi don pen don kam ye ka jing im jonga trai ngi hang ne ngi don ai pat sa shi sin ngin yo sneu ye ka jing toj uman sem ai pat sa shi sin ngin yo ma ye ka ne ko wa ba im ai pat sa shi sin trai jesus sa shi sin ngin yo ma ye ka ne ko wa ha ka jing im ka jong ni pan nga khot kar pa yo shukri jong blai papa un wan chikmat un bo ye ka jing duai halor ka ne ka tin un yalam yangi ye ka jing duai halor ka ne ka tin hallelujah kalong ka jing kemen ka ba kraw yangi yo pedang ye ka tin ka jong blai kalong ka badon kam ye ka bangin yit ya la di lang idon ni em ha ka benta jong ka jing shikri ha ka ba ka wa ka jong munsim ka jong blai ka toj ha ka jing ka jong ni ai ngo yo blai na benta jong ka ni ka wa kadang yai toj ka yai toj
anam la ban pensangai ya ka hari syong aga jingjit ke jong aga jong pi ka change direction ko mengali yos nyo ban nga kwa ban ang yipi kini kapor ngam kwa bakan change direction na ka ban toy siya ka jing im jongi tongin pen bait ha kani ka jenmit ka ba menta ladon kono ka ja klia ka ja bok ka kendro jong ka pap ka baka ya kani ka wa tongin ngin yit yal de ha kani ka por tong duai kani ka por try map yangi pen ko yangi la mi pen kendo de kani ka bor jong ka wa ngin sha bat yalam yangi try bangin toy hami bangin poi syaga thong jong ka jingkot ka jame tongin duai babe jinga si sengi wana ka ka jame dap de ka jing siong wo ka ba kraw hagani ka jenme ka ba menta bang yo sngoy ka ni ka tin ka ba koi ka ba gantang ka jame na ka syakri ka try ka ba melapan pau lemba jong ka ni ka kubor ka ba kren hapdeng jong pai lang jame ka try hagani ka jing seng bat try na ka bantang ka ba yo sngoy ro ya ka ni ka try oblay ja ka video try ka ba ngap ban ka ba shashkor nga siong mo ye me ko try ka long ka jing ka khulang ngi baro try jisu nga aingo na ka banta jong ka wa be im ka jame ka ba toy ko try sa ka jim ka jonge try jisu ye rap ngi bangin don na ka ni ka wa ka long ka jing ka khu ka long ka jing ban toy ka ba crowd na shisha ye ka jim ka jonge shajngai na ka ni ka wa ko try a play jang in do shibon ki jing ban toy shajngai na ka wa ko trua ablay ja ka eke ka bangile kan yap uding ka jingim ko jongi utter khong un yap ko trua long le no ei ka jingim ko jongi long le no ei ka jing shiri blay jongi le da do shajngai na ka wa ha chen jong ka wa ko trua ngin yo im ba trua ya rabingi ko blay jonga trua ngin am kenria na ka wa ka jome ba be ja pen ko ngin ka wa ka jome ko trua ablay ja ai bor ngin ba jonga ka wa be ka jome ko trua ablay ja ker khui ka jing shiri ba ro ko we trua ya rabingi mang yo ban to ja man se ma ko jome trua ban pen dep kan kum ka jing khot ya ka be mi kwa na ka ban ta jongi ki kon samla ko trua ki ba don na ka jaka ngana dua ker pang na ka ban ta jongi ki nom to ja ka jing siom ha jonga ka partai harai ki kamban jin ko trua ban don na ka wa ka be im ka wa ka jongo man se ma ko ka wa ka ba to na ka temple ka jome trua ni ka jing man bao ka jome na ka jing ker ku ka jome ka trua hang ne ken ko le ya ka long ka jing ker ku ka ba kraw ya ka jing ka jongi we po we ngana dua na ba ka shikri ka jome ko pa be ja yo I ka par shangi ka ban kren ni ka kin ka jome ni ka download baro kala ban kre ka ni ka kumor ko try ni ka download baro kala ai ko try ka ba bhatam na ka ban tao pai lang jome ngila ma ni ka jing ker ku ko try na ba ka jing shikri jomka ngana dua ko try minang ker ku ya ka minang pen sle ya ka minang pen don ka me ka minang rai ka na ban ta ka kerte ka jome kan ba minang kentiu kata kanang penrit ya la de maka jome ko try ye ka on penrit ya me on pen crowd ko try ngada dua ko blai junga ker kui ka na ko we ka por shi ko we ka por ngai ko try jisu min pen pau ki ai ke bari ko na ka khat ka jing snake ka jome kanang yo long li shisha ko try ka jingger kun na bantag bobon om tang ha ka jaga han re ka jaga barok kat kum ka mon ka jome ka bai mi ibit ban ra ai ka ko try isyong wo bat ngi mat de shisha ya ka jingger ku go tra bla ja i yo ban to ho man sim ba ko jome na ba jong ka por ka ban ko dor mi long play ba de hok ban yo i ka buron ha bang bentuk yang i ko try kat kum ka plan ka jome try jisu mi ko na ka jim jongi ban ai ka buron shame bat ngin im kum ta ka try yala mingi doman sim ko jame shame ngi aga burong ge jingo se haga tang jisu dai amen amen ngan IT kenika por haka prison worship team kin yala mingi kawai ke jing ruai kebadan haka don tan wai tu jing ruai ong pen kho ya don ya dono jo na atrai ban thamayu man sim ha po jong ma ban kho ya dono ban kho ya dono
Christian ngin ruai wat beno yang nak majong me atrai wat chim no you mensim bakunanga walam parhana jing men jing penim jong me bentamayu mensim hapojong bentamayu mensim hapojong bentamayu mensim hapojong Tao sẽ vào trong kod i special lambar Vanessa Sumer. Bertay đáp tăng chính Jumut bami berkat syapang jonga ki jumut ka jing sokken om ki jong ka jing sniu hakka jong long samla na shania tang hami na upgrement tang hami twai Wala jung be eryong kiwan try hami ngay ne jing sukhan mi nga shan mi long play ba crow try mi long jing kerman try mi tip ki jung bami berkat syapang jonga ki jing ka jing sokken om ki jong ka jing sniu hakka jong long samla na shania tang hami na upgrement tang hami try ni long ka lenti Jing ya da jonga hat ma jing long sam la mi ker mi da yang try mi tip ki jing mat pa mi berkat syapang jonga ki jing mat ka jing sokken om ki jong ka jing sniu hakka jong long samla nga shania tang hami nga upgrement tang hami try nga upgrement tang hami try Lain ni bentai bromyo amen